Sa chise nga ai kuplay fi daga kerteng ga bathiang ga tam ga jong utrai jisu skokman sa isen ban kran ga tien ga jong ublay bat nga priang so bai fi sa ga ba shashkor ya ga tien ga jong utrai aga ni ga sien ga ba manta nga dan ban kran ga tien jong ublay ke be day bat kini gi sing ke ba khabdo andre daga ba kran ya fi syafang ki artli ki Mynsiem ki ban yale ya ka balang lani ya ki kristan hagi ni gising bakado ki artli ki Mynsiem ki spirit ki banyale ya ka balang hagi ni gising bakado habang ang ka balang ngam ong ba nga krane ka balang daga kerteng hang ni aparthai ki balang bapa o mo hang ni aparthai ki ba fair ki kerteng habang ang ka balang ngamo na higi kitin ya ka met ka jong ukres lesi kata ka kitin kan kham biang sa kandiat dan artli ki Mynsiem ki banya khon ya ka met ka jong ukres hakiwi kiktian ya ka balang hakiwi kiktian susu ya ki kristan ki basisha hagi ni gising ba khaddo hagani ka sin ba mentangan kran ya ka wei pat ha ka wei pat ka tayo ka buat ngan sa kran ni fi ka wei pat ka Mynsiem ka banya le lan ka banya khun ya ka balang hagi ni gising ba khaddo sa chisen ngai khublei fi de ka kertang jong utrai blen kur khui fi tengin le be sa kiktian ka jong utrai hagani ka por kay ka Mynsiem ka banin kong ka banya khone ka balang ini gising ba khaddo ka Mynsiem ka banin kong ka banya khone ka balang gising ba khaddo lane ka way ni ki Mynsiem ka banya khon ka judge Mynsiem ka banya khone ka balang ka banya le ka balang hagi sing ba khaddo ka Mynsiem ka jing shukor ka Mynsiem ka jing shukor ka dei ka ta ka ba ka bible ka itu lupa bahkan tray hagi ni gising ba khaddo hagi we ka tiang penan kam de we ka tiang ban ongum ne kan rakhli ba hagi ni gising ba khaddo pi utrai jengi ukran bhaya ka Mynsiem Shukor ga deception spirit shavang gising ba khaddo haka arfu saulonong jonga gospel ga jong Matthias ukran laisen ya ka deception spirit lani ya ka taka Mynsiem ga jing Shukor kumno ba kan rakhli bha hagi ni gising ba khaddo kan da rakhli shishani gising ba khaddo tire mata daong ngide ki brew ngide ki khon jong oblay ngite ga bible ngide ban long ki balakhre banginum sya ya lamba kala banginum sya shukor haga Mynsiem ga jing shukor jong gini gising ba khaddo haini jingkra ni balengkot jang angan ra fi kattu kat ne kaban mentoi kaban yarap ye fi ba fin job kum kristan kum ga kristan ba fi em ni gising ba khaddo persya ga Mynsiem ga jing shukor ne ke jing lamba kala ne ki jing hikai ki ba bakla o kata ga dega badon kampalat parlo khini gising ba khaddo ta dega badon kampalat ngakra ne ga ne dega do no jang ga jing ke dikhle daga do no ka ba ich ya baro kiber ki ba shakri utrai ba nginum liat ha ga Mynsiem ga jing shukor nginum shaya lambakla da lei ru ya tito ha ga ni ga por ngin le shagak tien ga jong utrai kumangal ang how Matthias ar psaulonong ka lenong ga ba Jesus Christ ukran tang shafang gisi ga ba khaddo hang to utrai jing ukran laisen ukran ni ga Mynsiem ga jing shukor nang ta pade ka shiti ka baning kong jong upol shaw Timothy ka lang ba saw ka dkhot ka baning kong ka tien jong play kong ni Henry Mynsiem ong shai pait ba ka bible ka daong Mynsiem ong shai haba ong Mynsiem ong shai kamat kan ja shisha kan long shisha kan wan ja shisha fi ka bible kong Henry Mynsiem ong shai bahagi sngi ki ba khaddo don ki ban ham na ga jingai daga ba pensha skor ki Mynsiem ka ba shukor bat ka jing hikai ki suat kata ka de kaktian ka ba pen khi ya ga met jonga la ne ga jingmot ka jonga ba nga puli ga ne balai namar ba ka babu kang Mynsiem ukran shai nang ta ka babu kang don ki ban hap wat na ka jinget o paralo ngakra ne de ga do no jonga bro namar ba ka babu kang don ti ki ban hap na ka jinget namar ka ta ga daong ka ba ni finapor a ba ga ne ga jingi kai kan kar khui fi bangabat fi habang shakrblay nginom liat ha ka Mynsiem ga jing shukor da lei ru am ngin shakri utrai da ga do no jingi baro to ngin le shakmat ya ni ga jing ekran ya ga ni ga jing hikai ka ga jing shukor ka jing shukor ka mot kata ka ba idei nabar nasla najrong ha ta rukom ma ka jing shukor ka de kata ka ba idei nabar nasla najrong pe shupai kum tu da la idei hanrai hapo ka de ga ba snil hapo kadai ga basnil kata kadai ka jing shukor
Nang ta pada ke ai ka bang kwa ban fi ne ga por bang kran ne ga jing shukor. Fi ba haba kran ne ga jing shukor fi don kamban snow thu. Baka jing shukor. Kamot kata ka ba fitip kata ka ba utau ba le kata kamot utip ya ka ba shisha te. Tang ba uburi, tang ba laburi, ya kata ke ni ang ga jing shukor. Fi ngan osai sen kamot utau ba le kata la ne kata ka ba le kata ubay yalam yano ban le ban shaga ba bakla utip te ga jing sha tang ba un yalam ba de. Namar ta gadaw ngana fini ga por kata ga dai ga ba kabalang kamet ka jong Jesus Christ kan ya kendo akini gisngi ki ba khatdo mar ta gadaw nga kran ni de ga do no jonga baro akum ga jing maham bat ka ba I Mynsiem fi bang in shukri tra de ga do no jingi baro bang la ne ga Mynsiem ga jing shukor ngila ban iki ba ide iki ba ibiang na bar ka ba ide nasla re hapo ka dai pemban ka jing shukor uplen kur khui fi ngap hai ka bang ye kran ha ga ne ga por to habang akrani ga jing shukor ngan ai fi artli ki ak fi ngara si jana bang akrani ga jing shukor ngan ai fi artli ki ak na ga tien ga jong oblay kabaning kong ngap ha kabaning kong fi ka kabaning kong kani kan khams ka nganot ban ong how Christian obatip ga tien jong oblay da fi don ye ga nongrem na ga tien jong oblay nginum da liat ga ne kan ma ngakrani ka ta daga jing song tho walai mon ga shukran Lada fidegi Kristan ki badon ega ktien jong oblay fideu Kristan uba shisha uba lamat ega jing kapat aga Mynsiem uba fiat ke jing im Kristan ka ba shisha kani kanum dakta ya fi kanum dakta nga lesi haga nukurukam pila banam lesi ngan ong kung ganuksa ka jing manik suot ka balang setan ka jing shongkha para shenrang ushenrang para shenrang ka kentai para kentai ngan ong sisen kita fitang shuan haki kitang shuan aga jingmot jong fi lanin larfia kendo ay bakum kita fila akloy ban kentat lada ong ublay uday ka kentay kita nganut ban ong ha ubreu batib ka tien jom lay kidang jam kita ngidang suk ban kentat tinamar ta kadaw ngam dakran ya kata haga negapo fingab dakran ya kata negapo daytang ubreu ubusyo ngalong kristan Ukristan niam bang yang kaktian kasi ubam dan ia isu na kaktian jong oblay uba shulong niam uba la si kita ki kidang yo la si ban yalam bakla hello da fidehi ukristan jong ga Bible da fidehi ki kristan jong ga Bible kita kinamla fin mane uksu fitepte fin mane la uksu fitepte shong khala usun rang para sunang ga kantai para kantai ongan on sisen fitep nginum syailam baklakum kita rega banga don ban manga ga ne ga por ka de ga wai pat ka de ga wai pat kan ka banga don ban manga ne ga por ka de ki jing hikai gi bakla ki jing hikai gi ba pensyong nong rim bakla na ga ktien jom le kita ken ki de ki ba tang bakla ngilaban syailam bakla haki bakum kita ki jat shua banga ne syakmat ngan ongkum ne anda haba fi mentangi ema ka perthai jong ka internet ka social media ka bangi paho e ka tien job like mangi asngau moha ki YouTube lane hangno ka bangadon manga ka ni ka por ban kran figure ga ne anda haba fi shakri oblay para lok ka e ka banga kwa ban fi ni ka por ga ne ka e ka banga kwa ban fi ha ga ni ka por ne haba fi shakri utra de ga do no jong fi baro pet ba nda ba pipe YouTube da pipe ya kano haga jing em jong fi da pe ya ka ga ba fidon kam masung thu ya ga ba fidon nong rem na gaktiam lai la da film don nong rem na gaktiam jong lai what shupai klumar what ya ki jing kran tien jong oblay what na YouTube habanga kran ga tanga kran ga do no janga baro ngam don ban khang ngam don ban ong kum no fi kata ga dai ga ba fidon kam masung thu pi ingat ong sa isen ka ba la ban ya le yangi ka banga la ban ya yale shisha ingi ki kristan ki badon ne gaktien ga job la hega jingem kadai la dala hikai bakla kan la misinterpret la shu pendon kam bakla gaktien ga job la kata kan kadai ga bangila ban ngat ngila ban sha ya lam bakla fi akini gi ba khaddo ngi bon plat ki jing hikai gi ba fer ki jing hikai gi ba bon jai to ka banin kong pisi yo asngau gi tu ki jing hikai ki balang bakla mo ki jing ki batang tang ki poi sha ga balong ksuit sendan baki ong ka ketien farangi gold
Kitu ki pendan kam hi ga tien jong oblai mo ki twist ga tien jong oblai ki pen ya ga tien jong oblai kat ba ki so dei kum to ya kat kum ga jing so dei jong ki long extreme ki long la shiliang bat ki se ki pendan kam hi ga Bible kabar ngap ha ka ni ga de mung ye kendo ba ri jong Kibreu kiba phila ma yasa ublei ukran hanga utrai ukran hanga ublei ong hanga kumta ublei ong hanga kumta ong ko apa ni fin pore katar phia ban le bha phia ban pe bha paralok habanga krani kata namar kata ka de bodon kampala ngaken mau ye galon ka ba arfula jong Jeremiah ukran galon ba arfulai kadega por baki Israel ki sharing mara artat sha Babylon ha baki don ki nong itu upa ki ba yalam bakla upai ba banong baka ei ka ba nginum sharing mara sha Babylon kanum ja kumta kanum long kumta henrei ka khlam long namar uble ukhlam ong ki baki ni thulu pa ukhlam ai ka kte baki ni thulu pa la yalam bakla upai ba aga to por ba finda pule ga Bible Jeremiah ukran kiten ki ba kham e nong thulu pa ba bakla to por kabangala bana hakini kisi jangi kamot kibru ki bakran hi gaktien cha oblai tangba ki baklam don nong rem na gaktien cha oblai ki batai baklai gaktien ka jong oblai fina marka tagadaw ngano sa isen pia ban husiar bha ban na pek bha paralok ngano sa shiwat ya kibru ki bang oblai ukran nga oh ngano sisini kita pia ban na pek bha ngano sisen ngam khang inu no ba phin pe yano Rai don nong rem na gaktien jong oblai paralok lada fisham ye ki brege bakom kita ban syukran ba bunsim boleh uk hanga bunsim boleh ukran hanga utrai ong hanga amta oblai ukran hanga kamta ngano sisian namar phinlap aga bakhado ka ega ba oblai ukran lada ukran hano no open pau hang nong nuro daga bakum no kanum long persya kanum yo kontradik kanum long persya ya gaktien jong oblai namar kanu ka bala song per ka ba mede ba gaktien jong oblai nganut ban ong bat ka long ka ba shisha kata kam dei ba utrai ukran kata kam dei ba utrai open pau kabalai ka ba ning kong ong fikai ka ba ning kong ong kidon kibreu ki ba penan ka mega Bible ba poi sege jing kai bala shilam gong extreme baki ong ten frangi kol ki poi wat sedo ka ba manik so ro tambagi penan kam shia ka Bible na basdang kaba arong kibreu ki tien ki bang shia sungo borbor ba oblei ukran nga oblei open pa nga kaba ngaka pa ni finipor kaba lai ngamo pa nang kaba don kam kadai kibreu ki ba batai baklai gak tien chong oblei ki ba misinterpret e gak tien chong oblei ta de ba don kam bha upol ha ka shidi ka ba arjungu shauti muthi lan ba ar ga khat san wang ba men ya sambe lan men kran be ye gak tien ka jing shisha buat dekat tin English tin Frank Wong rightly dividing the word of truth para long idon kampala de kibreu jong oblei ki banut ban kran de jing shisha ni ki sing ba khadu bat ba jing kai ju ki long ki ba biang thau lada tang ba kala nang tangin poi sha ba la shiliang ye gaktien jong oblei ka ba mut hakiwi ki la batai bakla la misinterpret what ye gaktien ka jong oblei ru bat kata ka poi sha ba yalam bakla Shibon kibreu ki sha alam bakla namar bala snap ye kibreu ki ba hikai bakla ya gaktien ka jong oblai ngakran ni kata daga dokno janga baro pada ka dokno janga jingket kli pada ngakran ni kata nganut ban ong kone ban ngan ong kumne hiro mangi ki bakran ni gaktien ka jong oblai to tiap pamde ta mangi syukran ni don ka jingket kli ka bakrau ngai la ding don ka jingket kli ka bakrau ka ibang ngakran namar ngatip ka ibang ngakran ngarha bana jingken hi hakbat jong utau ba pen eme ka jing em ka janga namar kata ka daw daga dono jong abaro ngan kran gaktien jong oblei kabang ada sngo thu ya gaktien ka jong u klam batai bakla la ne klam pen bakla ya ka oblei un kur khui fini ga po to fite balai ka Mynsiem ga jing shukor ka khlanya gini sing ba khaddo la ne ikum baka mi ka trei bha gini sing ba khaddo para lok na ka bani fini po ka Mynsiem ga jing shukor ka trei bha ni sing ba khaddo namar kala jandai te fi ga ya jong utau shukor ba un mi no ye em kini kisi ba khaddo kini kisi jingi bangi em tala khat ka ya jong ka jing ai kidai kisi ki ba khaddo jong ka ni ga ya jong ka jing ai anda ka jing rong no ka jong Jesus Christ kan ja ye ki kristan ba shisha bro akin lek no ka ya jong ka jing ai ka lakut hang ta ka ka ya jong utau shukor u krislam ler u khon jong ka jing jot ong ka tien jong oble umrat klau ba ong ka tien khasi un sami no mata kada mentangi ka ya haga por ba ka Mynsiem ga jing shukor ka jing shukor kala ya hadu kata bat ka ne ka kta bhai ka balang kristan ka kta bhai ka met ka jong kris
Marta ka daw ngan ay sin. Hendray kata kam de ka ba phala kata de ba ka Bible ka itu. Upolong Mynsiem ong shy kisi ba khado. Ka Mynsiem Shukor. Kawan ban yakon bat don ki ban hap wat na ka jing ngai tu. To. Uplay un kur khui fi ni ko po. Paralok ngan ai fi khendiat khan sai na ka tien chong uplay. Ka ai ka ban yarap yangi kumnong yin job ya ka jing Shukor. La ne kumnong yin lat na ki jing hikai ki bayalam bakala yangi. Kumno bang inum liat hai ki jing hikai ki bayalam bakala yangi. Kata ka de ka baton kampalat ai ni si bakhado. Nganong sisen bangin light na ki jing hikai ki bakla bangin nginum sha elam bakla. Hakini ki si bakhado. Kam tama ka bayade ba gaktian ga jong oblay ngi don kampalat paralok bangin tip ka ai bangi de ban don hai ga jing im jing. Ka baning kong ngan I feel lightly ki da bat ha lightly ki kabaning kong ngan pule na galona nga ba fra jang ga gospel jang Ioanis ka dekat ka ba khat ar ka tien jang oblay kong kom ne skap ha Ioanis galona nga ba fra ga dekat ka ba khat ar ka tien jang oblay kong kom ne pengan pen ifi ga wei ga jingja na ga tien jang oblay ngan shu ya thu ifi ngan shu ang fi ga wei ga jingja na ga tien jang tran de shu jang tangan pule Anagam tau Jisu le thuo khana padaki do ngalong jing shai jang ka pertheng utau bon buat yang anom ya ga bedom re unyo e ga jing shai jang ga jing em da fi pule ga dekat bakhat ar ko angkum ta kini ki kiten madang shi pule ne da fi pule ga ni ga lonang da dekat banding kong dekat we ga thu ing to ka kan thai ga ba klim ka ba ki farisi ki yo ban kem ya ka ba ki le ra ya ka khmat jang Jisu Christ fi ki le ra ya ka khmat jang Jisu Christ But anda haba Jisu Christ ga bakhado ong ki ong utaw ba klempop na pedang jong fitu nan theme umau ban kong haka daga ba snau kendo ba ba gam kile phet na ba ro sabar kad hadu ba wang tu kan thai ko brio la ni ko kan thai ko ga brio hang ni tinginong mudu jong pham dan ba penre me fa ko om dan shu try Jisu Christ ong ngarung am penre me fa tambah wan la pop shu kad khot ka bakhat ar ha ka jing pule Bible jong nga sung thu kum ne Kaniga kantay anda kita ki Farisi kita ki bamudo ya kakila fena sabar dengan temple kaniga breu kasyong lang bat kita ki bedang sngap ega jing hikai jong utrai bat anda ba ladang akran ka rukam jengi mental eseng ala badang kasyong haka ben ga beningkong bat kita ki basha skor ega jing hikai jong utrai de por baru Jesus Christ now betang ega jing hikai ukran ni ki tian ong ngalong jing shai jong pertai uta bon buat dengan onom ya ega bedom ni ega jing shai jong ga jing ya ta de ga bashisha Lada fidonia ukres ga jing em jong fi lada filak kelak gamot lada la kapat ya fi paralo but fi shakri utrai daga dono jong fi baro fidon ga jing shai ga jing em jong fi let's say ngala banong ini ga rukam sape ima fi sayunu jori ma fi ukristanu ba shulong niam ba ukristanu ba da kapat ba da mat ga jing pen em jong blai uya jingai paralo ukristan niam te ula ban sha ya lambakla Oh ngan asi wala iso ele se ta kasmo ka khor ukristan niam udang la ban sha alam bakla hede ukristan ubadan ya Jisu Christ ga do no ubada mat ega jinkla ga bamot ubala khapa no Mynsiem kho jomle ubadan ya Jisu Christ ga jingem ga jongo udon ya ga jing shai kata kadai ka ba shisha paralo unom ya ega bodom ngin ya ega jing shai jonga jem kane kan a jing shai ngiru wat ha ga bangi snap wat ha ga bangi shashkor ya ga ktien jomle ya ga bangi la ban pensyong dor biang ya ka ktien ka jong utra bangin ya ka lenti ka ba katkom ka ktien ka jong oblay ka ba ningkong ka ba ajing shai ngi ka dei bangi don ya Jesus Christ ka don jingi ubolong ka jing shai ka ba bangi lap ka jing kala ka bamot ka ba shisha ka ta utrahi ula long lupa ka jing shai ngi kay ka ba ar ka ba long jing shai ngi paralok ka ba ar ka ba long jing shai ngi ka dei ka ktien jong oblay ngam ong tagak tien jong oblay ngatang de tien ka ba khambiang namar ngi ma kisi ba khadu ladang song tien oblay ka de ndrai ngat ong kumne ke nong rem jong ka tien jong oblay ka balaban ai jing shai ngi paralok dai ka nong rem jong ka tien ka jong oblay fi ka nong rem jong ka tien jong oblay kan ai jing shai ngi bat nginom liat shaka jing hikai ge ba bakla nginom shariam da leile ya ka Salm ka ba shispa khat khandai ga dukat ba shispa san ka weni dukat Bible ese ka ba phiru fitip ha kong ka tien jo me ka lang sharak ki jat janga ba ga jing shai ki lenti ya jonga ada fidoni ka tien jo blai ga jim jong fi fidon ka nong rem ne ka tien blai ga jim fi pinam sha alam bakla da lei ru yang paralo ngala ban peni shibon na ka Bible spang ka tien blai kum no kan long jing shai
Ndai hai ni jingkram dalam kot jangan nganum laban nganum wan ra shibon ke dengan wan ra fitang ya ka ka ba utrau ya kendo shua bon sedang ya ka jing yalap ya ka jing trai jeng u ya ka ministry jeng u haga to kalon ga ba saw jeng ga gospel jeng Matias da fi pule ga khot ka ba ning kong ha ga khot ka ba khat way kumno ba usaitan hadin ba ula sha jing it saw ko si bat saw ko met ngamot anong kumni haba utrau la sha jing it saw ko si bat saw ko met ha ga jing lam jeng Mynsiem ba jeng blai sharik lao ba usaitan wan bat pen shoy u ba yo i ba ula thangan nganum puli lot gini dekat Bible reda fi puli ne dekat Bible ka ba ning kong usaitan wan chau Jesus Christ omno om pen klak pui gini gi mau ndai utrai ong latho bam tang dau pu emu brio ndai de gaktian barok ka bami ne sintur jong blai utrai ong latho kini ka jubab jong Jesus Christ ne ka don ai ka don ka kitab Deuteronomy lar filai gan puli nang ta pane usaitan pane upunan kam sagoi pat ka buit ka bangala ong fi mene na fi puli dekat ban rio ong ne baru ong hau lada melong khunu blai to peno elade na bala tho ura yo hajrong jong dong jong temple lang Bible kang lada melong khunu blai to peno elade na bala tho un ayu ko mi ki angel jong u shapang jong me yo bat kinra akikti ayikti jong ki bayo kumno me jen thot ka jat jong me hau mau u setan upunan kami ka Salm ka ba khandai fuwe yang ne u misinterpret u batai bakla upen baklai ka ktian jong blai ndai Jesus Christ u badon ne ka nongrem ka ktian jong blai ka jim jingu wang kelas au trai wang latho pat mo trai jing yom no latho pat men nam tunju u trai wo blai jong me nang ta ka ba lai tin jong blai kong lara ya Jesus Christ ulum ba jrong ba u bat u setan ong tang ba men mani ngan ai lot me ki ai ke borom jong ka perthai baro rengi te ba utrai ong kumno ong upunan kam sagoi pa kakti nong latho men mani utrai ba oblej me batang ye uru men shakwi baro lai tali ki jingpan shoi lan ki jingten jo ke ba setan wane le ya u Jesus Christ ban pen bakla yu upunan kam ru ga Salm ga ba khandai pu ben pen bakla yu u Jesus Christ dan ka jubab na kakti jong le ong latho da shisha parana ada fidan ya ka nongrem ja kakti jong le ga jim jong fi finam sha ya lambakla Finom sya alam bakla. Balai nga kran, balai nga ongi kini ki ai baro nga ka bani fine po namar. Baka ne ka ri kasi jan ta jingi ru ka khlam ya lat te paralok nga jing sya alam bakla. Fitep. Kini ki snam ke baladap no ngi as ngau. Kumno ba kibru ki mo ki kibru ki tieng bai ya kano ru ki shooting lo shumot kat ka bami ka jong Islam le don ki ba mle school shoot don ki ba petna liyeng don ki baya lek jing sang shaklau haga jingalam jong kita ki baya lam ki ba batai baklai ga ktien jong oblay la da film don nongrem na ga ktien jong oblay gi ki babon ki bru ki ngan mot banong kin long kum tu kin sha alam bakla hanur hano habam don nongrem na ga ktien jong oblay ngano si sen wat ka ri jong ga khlam la ya lat na kini marta le si kini kising banang wandang buon ki bru ki ban ya batai ki ban ya pen ie ga ktien jong oblay ngano si sen don nongrem nagaktian ka jong oblay wat usaitan hang ne filap upunan kam ya ka Salm ka bakhandai fuway te mata ka daw ngano sisen baro bangi kran gaktian jong oblay ka dai ban long how lan jong gaktian ka jong ada kam long how lan jong gaktian jong oblay ka ai ka bangi kran kamot kata ka dai ka babakala namar kata ka daw ngano sa sisen ada fidon ka nongrem nagaktian oblay finom sha ya lambakla dalai le to kabalai kaban yarap ingi banginum sya alam bakla balai ban yarap ingi banginum sya alam bakla dai Mynsiem Shukor bat ka jingpen slej sachi sen Mynsiem Shukor bat ka jingpen slej ka gospel jong Ioanis kalang ba khan rio ko khot ka ba khatlai ka tien jong le ni gen tien nganda pulia ka nambar ba kini gidi tien ba utrai jing ukular shong Mynsiem Shukor jong le shabun sya ga deng fna ukular ke ne wang kumnos ngap ha wang hendra inda wan Mynsiem ka jing shisha kan fi Mynsiem ka jing shisha ya Mynsiem Shukor jak lakot Mynsiem ka jing shisha anda lawan Mynsiem ka jing shisha ken onyala me fi se ka jing shisha baro na ba onom kranal di hendra ki ai ke baro onyo nga un kran on pun pau fi ya ki ai ke baro ki ban sawan onyala me fi onhika ye fi Mynsiem Shukor jong oblay da fidani Mynsiem Shukor jong oblay da fila padiang Mynsiem Shukor jong oblay ga jing jong fi da fidani Mynsiem Shukor jong oblay ga jing fi onyala me fi se ka jing shisha baro kan mau Mynsiem Shukor jom le umdan e na lodi baro bo nyalam gede na kan ga ktien ka jogoblai
Dia mata kadau, ngong ifi mene kendiat aga jingkran le sengan pet sadian kendiat dia mangala da. Ang sibon ki breng nang ubleu kran nga. Anda baki kran pat ka khlam ya ha pat kan gaktian jong. Compare manu bo ong ubleu kran ma yanga. Lada kata ka baki pen pau kalong persyak pen man gaktian jong blai berat kentat ya kata syarut. Ka highest authority ka ikhtiar ka ba khli tam spanga jing pen pau ya ublei ba de ka mon jong u ka dei gaktian ka jong ublei. Marta ka dawan sisian. Nai da sngap e manu bo ong ubleu ong hanga ubleu kran hanga. Ada kami ha bagaktin blai nganong sasiwat berat kentat jaka. To. Kabalai ka manirap ingi day mano Mynsiem jong oblay. Bat ka jingpen sledge. Siapa Mynsiem mo jong oblay ngala puli na gospel Ioanis. Ray na Ioanis ngin puli sa isen ha ka shiti jong u. Uni ubreo hapadeng ka jinglong teman jong u larang ba bahaga ni ka po. Fin lap ka shiti ka baningkong jong u ha ka hagalan nga ba ana ko dekot ka ba khat prater ter hado ba kot jong ni galan nganong sa isen iwe Ioanis lanang nga ba ka dekot ba khat prater ter Ukraine ba spang Krislam le Ukraine spang Mynsiem Shukor kanong isen Ukraine ba spang Krislam le Ukraine ba spang Mynsiem Shukor dengan IF artli dekot Bible na ni ki ba fin song thu ba ka jingpan sle jong Mynsiem ko jong blai ka don bor ban yalaming isga jing shisha panginam liat sga jing Shukor nganong sa siwat nado khat fra hado ba kot jong ni ga lanang Ioanis Ukraine be yo Krislam le Ukraine ga Mynsiem jing Shukor hakani ga dekot ka ba arpo ongkum no snga ba ongkum ne dekot ba arpo rei ma fi doni ga jingpan sle nau tau bu khot bat fi tip ya ki ai baro fi doni ga jingpan sle nau tau bu khot fi tip ki ai baro nang ta pa de ga dekot ba arpo nyo ongkum no ti sa fang jong fi ga ta ga jingpan sle ga ba fi la pediang na u ka yai sa fi ti film don kam show ba uno no undang hikai fi rei kom ba ka ta ga jingpan sle ga jong u ka hikai fi samang ki ai baro bat kalong ka ba shisha bat kam long ka ba lam ler ti kumta kum bala hikai fi ai sa ha u ka babu gam no snga ba ti kata ka babu gam no snga ba shma kata ga jing basla ga ba fila pedang u ka ai sa fi pa film nan kam yo no ban hikai fi na ka film so tu bakla pat dengan sat walai ong pat ong ngadon jing basla ngam dan kam bible study ngam dan jing hikai shu jong no ngam dan kam jeslo jong no am ga babu kramong ta namar ga babu ka pen kot ene khot kong kum bala hikai fi ka mot kibre ki bala shga jing hikai kibre ki be shga tien ga jong oblai ki don ro ga jing basla Mynsiem ko jong blai na lor wa fila don ga nong dem na ga tien jong blai fi don sha ka jing pen sa ka jing pasiao fi don sa ga jing shine Mynsiem ko jong blai fi nom liat syaga jing Shukor da lei ru am parala finom liat syaga jing Shukor namar kata kadau nganget bahagini si bakhado utrai un pensle borba yakil yala ki jong ki brio ki bas liang ban syakri yo do kadok no baro banim ga jim ga penso bahayu ban yai ne au ban syakri yo do ga bakon nganget ba Mynsiem jol un pensle da ka jing pensle ka ba kham kerpang hagini ki singi bakhado bangin la ban yeng ya ki jing hikai ki babakla ban yang persya ki jing ki babakla bangin empoi sya ga babakla kendiat ngan kentui fi sya bangan penkot aba fi pe je no jing hikai po social media kanu no ba fila ban yo kala ban dai ki jing hikai ga tin kasin de tin farang phi banang farang da pet bha da donong rem ne ga tin chong oblai da fi zo tho ka dai ga bam dai ga babakla berat hi kentat je ka ba ar ngayo i bagadai ga basngo si bha baki jingkran gi bakran spang ong no bakran spang wadhar Krislam ler u vaksin o kita ki jingkran i ki yat bha ki bon bha ki bri ba pet phi wat long kumta ma fi pet i ki jingkran ki ba fio ka ba tei ka ba hikai fi ka ba tei ka ba hikai fi wat long kumto shulong niam shu sutana pe ben pet tangi ki jing hikai spang Krislam ler lani kumta ter ngano si pet iki jing hikai ki batay ga ktien chong blai ni sing bakhado namara fi donong rem na ktiem blai fin light ni ki jing hikai ki babakala fin light ni ki jing hikai ki babakala ta de ga bangadon ban kentu kata ga de bangadon ban kentu ublai un kur khui fi ni ga por kan ma ga Mynsiem ga jing Shukor kan rakhli bha ni si bakhado ada long ga bala ban Shukor de kita ga bala mat shisha ga jing pen em re kan ma ngan on sisian ada filadonia u Jesus Christ ga jem fi u balong ga jing sha filadon pa ga jing sha Fidon sa gaktian jong blai kata kala nang yarap pen syai shushu namar ta kadau na kentui fi yabe sa bahikai gaktian jong blai yabe sa baskap gaktian jong blai o dala diru pule minat gaktian blai finio ajing sha kabalai fidon yu Mynsiem ko jong blai
Sagajing pasiaw jong Mynsiem Shukor jong lay sagajing pen pau seki revelation kita ki jing pen pau be syapo jong Mynsiem Shukor lay kita kin pela ingin gi jing kai ga baklanan ne ga jing syukor phi don ro e ga jing pen slek jong Mynsiem Shukor jong lay nginam liat si gi jing kai ga bakla kan ne ga de ga don kam palat ni si ba khado ublay un ker khui fi paralok ublay un ker khui fi ngan duai Kopa nga doy men kerkhui baro try gi ba pet bat gi ba snap eni ga jing hikai na ba haki ni gi sing gi ba khat do try ga Mynsiem ga jing syukor kan khi bat kan ya ablay bala long ka bala ablay ban syukor wat kita gi ba me melapen em ko try nai try ngim dei gi ba biet ko try gi bam te gi bot jong setan ko ong ka tien ga jome try na duai try ba baro ko try gi ba pet gi ni ga jing kran ni ga jing hikai jong try kin long bala kerkhu ablay kin yo jing job ko try kinom sha elam bakla kan nong rim jigi kan nong ka ktien ka jam metrai kan nong rim chuki kan nong ka ktien jam metrai kin shakri me hadu kata ka singi jang ka jingwan jang me bad ka jingwan jang me kin yo ban hair ngin ye hair ko trai ban ye sham bat me hang te ha sun beneng ban long bat me junom la junom hallelujah daga kerteng jong Jesus Christ ka dwai nga ai ngo try me snow amen but amen